phi la thoh ha kitab jong ka jingim. Namar kitab Jingpynpaw 20 dkhot ba 15 ka ong, kita baroh ki bym shym la don ïa ka kyrteng ha kitab jong ka jingim, yn bret ïa ki sha ka pung ka ding lane sha ka dujok ding. Baroh ki bym don ïa ka kyrteng yn bret ïa ki sha ka lawar ding. Phi don kyrteng ne em? La thoh ne em ïa ka kyrteng jong phi ha ka kitab jong ka jingim? La thoh ne em ïa ka kyrteng ka jong nga bad ka jong phi ha ka kitab jong ka jingim? Lada ngim don ïa ka kyrteng ha ka kitab jong ka jingim, sngewbha, sangsot. Namar ha kata ka sngi, ha kata ka sngi ym lah shuh ban kyntiew ïa ka kyrteng ka jong phi. Ha kata ka sngi ym lah shuh ban ong, oh, ngan kyntiew kyrteng. Namar ka por ban rai ban shah thoh ïa ka kyrteng ha ka kitab jingim ka dei katba dang im mynta. Ym dei ynda la ïap. Namar ynda la ïap la dei beit sa tang ban ap ïa ka sngi jong ka jingbishar. Namar ynda la ïap la dei beit sa tang ban ap ïa ka jingpynïakhlad ïa kiba im lane ïa kiba hok sha kata ka jaka ba U Blei u pynkhreh ban shong ryngkat lem bad u. Bad ïa kita pat kiba leh pyrshah ïa u, ba leh bymman, ki bym pdiang ïa u Jisu Khrist, la pynkhreh ïa ki ban leit sha ka jaka jong ka jingpyndit. Namar kata ka daw, kane ka janmiet, kane ka janmiet, kane ka janmiet ka jong phi ban pyrkhat. Phin leit sha dujok ne phin leit sha bneng? Ka dujok ka dei ka jaka jong ka jingbabe. Ka jaka jong ka jingbabe. U riewspah ynda la poi hapoh dujok u sdang ban babe dier por. Sdang ban babe dier por. Hynrei ngan ong ïa phi, ban babe dier por ha dujok ka dei kaei kaei kaba sngewthuh muh la ban sngap. Namar ha dujok ym lah shuh, kynmaw ïa utu u paralok mynne. Ynda la poi ha dujok, la ïohi ka jingibang, la ïohi ka jingithiang jong ka dujok, u ong ngan leit sha dujok. Ynda haba u la poi ha ka real hell lane ka dujok kaba shisha, hangta u la babe, u la babe. Hynrei ka jingbabe ka jong u ka la long dier por. Ka jingbabe ka jong u ka la long lehnohei. Don bun ki mynsiem kiba kordor kiba sa babe dier por namar ba kim shym la sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Don bun ki mynsiem kiba kordor kiban babe dier por namar ki pyneh ka dohnud ka jong ki. Kim kylla kaba mut, kim phai sha u Jisu. La don ha kawei ka skul, la don ha kawei ka skul ba kawei ka nonghikai, hadien ba ka la dep ban hikai, ka dei ka Sunday school, mut long, ka dei ka Sunday school, ki jingïaseng khynnah. Ynda haba la wai kata ka jinghikai baroh, la dep ki jingrwai, la dep ban ai ka jinghikai ka nonghikai, ka kylli kawei ka jingkylli ïa kine ki khynnah skul ha ka Sunday school ka jong ka. Ba ka kylli kita ki khynnah kiba don kumba 40, 50 ngut ïa ha kata ka kamra jong ka klas. Ba ka la ong kumne ka nonghikai ïa kita ki khynnah. Katno ngut na pdeng jong phi, katno ngut na pdeng jong phi kiba kwah ban leit sha bneng? Katno ngut na pdeng jong phi kiba kwah ban leit sha bneng? Baroh kita ki khynnah kiba don hapoh jong kata ka kamra. Nga ong ïa phi mynne ki don kumba 40 haduh 50 ngut ïa. Baroh na pdeng jong ki ki la ïarah kti lut. Nga kwah leit sha bneng, nga kwah leit sha bneng, nga kwah leit sha bneng. Don tang iwei i khynnah iba shong ha kyndong. Iwei i khynnah iba shong ha kyndong. Ine i khynnah i la shu dem shapoh, i khlem rah kti. Te ka nonghikai ka la shim kyrpang ban leit ïakynduh ine i khynnah. Ba ka la leit sha i ka ong, baroh ki la ïarah kti lut ban ong ba kwah ban leit sha bneng. Phi pat phim kwah seh hep ban leit sha bneng? Phi pat phim kwah seh hep ban leit sha bneng? Kylli ka nonghikai ïa ita i khynnah. Ka nonghikai Sunday school. Te ine i khynnah ba dang rit i ong kumne, i phai sha ka nonghikai i ong, em miss, nga kwah ban leit sha dujok, i ong. Nga kwah leit sha dujok, ong ita i khynnah. Te la kylli ka nonghikai hangta ka ong, balei kumta phi kwah leit sha dujok haba baroh khoit baroh khoit ki kwah leit sha bneng? Khynnah i ong kumne, nga kwah ban leit sha dujok khnang ba ngan leit ngan ïalap ïa u Jisu ha kito, ha u Soitan, ha ki angel jong u Soitan, bad baroh kiba don ha dujok ngan leit ïalap ïa ki, ong ine i khynnah. Ngan leit ïalap sha dujok ïa u Jisu Khrist ba kin ïa kylla kaba mut, ba kin wan phai sha U Blei, ong ine i khynnah. Ka la pynlong ïa ka nonghikai ban sha ïong. Ba kata ka jingstad jong ki khynnah ha kine ki sngi kiba mynta. Bad ine i khynnah im nang, ine i nonghikai im tip kumno ban ong shuh. Ka la shu sngap, ka la shu peit ïa ita i hep iba rit. Ba nga la pyrkhat ïa kane ka jingpyrkhat. Hato ka lah ban long seh ïa ine i hep rit ban leit sha dujok bad ban ïalap ïa u Khrist Jisu? I la shu kren na ka jinglong khynnah ka jong i. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, ynda poi ha dujok ym don jaka shuh ban ïalap hangta. Ynda poi ha dujok ym don kam shuh ban ïalap ruh kumjuh. Namar balei? Ki briew baroh kiba don ha dujok ki dei ki briew kiba donkam ïa ka jingïalap. Kiba donkam ïa ka jingïalap ki dei kiba dang im mynta ha sla pyrthei. Kiba donkam ban ïohsngew ïa u Jisu ki dei kita kiba dang ring mynsiem mynta. Kiba donkam ban tip ïa ka bneng ki dei ma nga bad ma phi kiba dang don mynta. Hynrei ki briew kiba don ha dujok kim don bynta, kim don hok ban ïohsngew ïa ka jingpynim ka jong U Blei. Namar ba kita kiba don ha dujok kin ym ïoh bynta shuh. Namar ka jingkyrmen ïa ki ka la kut. Sa kawei ka khana shuwa ba ngan ïaid shaphrang ïa ka ktien ka jong U Blei. Kane ka khana kaba ar ka ong kumne. La don uwei u briew uba la ïoh ban ïakynduh lane ban poi sha kata ka jaka kaba u leit ban ïakynduh ïa une u angel jong U Trai ha kawei ka sngi. Te ynda la poi ha kata ka jaka la ong ba u angel jong U Trai u la ïakren bad une u briew. Te hadien ba la ïakren bad une u briew, une u angel u la kylli ïa u, u ong kumne, kane ka jingkylli kaba buh u angel ïa u. U ong ngi don ar tylli ki jaka kiba uwei pa uwei u briew u lah ban shong. Ar tylli ki jaka kiba uwei pa uwei u briew u lah ban shong. Tangba me hap jied shuwa kawei. Me hap jied tang kawei na pdeng jong kita ki ar tylli ki jaka. Tangba shuwa ba men jied hap ngan ïalam ban pyni ïa baroh kine ki ar tylli ki jaka, ong u angel U Trai. Uwei pa uwei u briew ba don ha sla pyrthei un hap ban shong bymjukut ha kawei na pdeng kine ki jaka, ong u angel. Tangba shuwa ban jied ïa kata, u ong u angel ngan pyni shuwa baroh ar tylli. Ngan pyni shuwa baroh ar tylli kita ki jaka. Te u la ong ïa uta u briew, men jied ban peit shuwa ïa kaei? Men jied ban leit peit shuwa ïa kaei? Men jied shuwa ban leit peit ïa ka bneng ne men jied ban leit peit shuwa ïa ka dujok, ong u angel jong U Trai. Te uta u briew u la ong te, kumta te ka bha leit peit shuwa ïa ka dujok, ong. Ïa leit peit ïa ka dujok, sha ka dujok ka long kumno. Te la ïalam u angel jong U Trai ïa uta u briew ban poi sha ka dujok, ynda la poi hapoh jong kata ka dujok la pyni ïa ka. O, mar synrung ïohsngew ïa ki hip hop song, ïohsngew ïa ki jingrwai, ïa ki jingrwai rap, ïohsngew ïa ki jingrwai kiba sngewbang sngewthiang, ïohsngew ïa ki jingtem, ïa ki jingput. O, ynda la poi shapoh ïa ki briew, o, ki ïa khawai, ki ïa bam, ki ïa kmen, o, ki ïa shad, ki ïa kmen. Te u ong kam sngewbang shisha kata ka dujok, ong une u briew. Kam sngewbang shisha kata ka dujok, ong u. Te u la phai nangta u ong, la biang phi angel, ïa ïalam noh sa kata kawei ka jaka ba phi ong, namar kane te la biang te ka sngewtynnat shisha. La ïalam u angel nangta u ong kaba ar ka dei kane ka dei ka bneng. La ïalam u sha bneng, ynda la poi hapoh jong kata ka jaka, hangta ruh ki rwai hi, tangba ki rwai ki marwai ma ngi. Ha? Ki khlem ïa shad, ki khlem ïa break dance, ki khlem ïa, ym don jingrwai hip hop, ym don jingrwai rap, te ki don da ki jingrwai ïaroh, ki jingmane, biang hi u ong ïohsngew guitar, ïohsngew ka drum. Te nangta ba dei da la dep kata ka jingpeit, la peit sa kawei ka jaka, u ïohi ba ki ïa bam, ne ki ïa bam pleng tangba kam shongshit kata ka jaka bam jong ki. Namar ym don namar itu jingpynsait met. Don na ka jingbam, ym don jingpynsait met te kam ong, sngewbang ruh ong. Te dei na to angel jong U Trai u ong, mynta ba la ïohi baroh ar tylli ki jaka men jied ïa kano. Te u la trot khlieh to u briew, la trot khlieh. Leh kumno u ong. Da peit shane ruh i biang hi, tangba kam lah shatai u ong. Namar hangtai don jingpynsait met ruh. Hangtai don jingpynenjoy ruh. Lada ka met ka sngewdei thah shuwa tok tok la sah u ong. La shatai phi angel u ong, la shatai. Shatai sha dujok kham biang. Namar balei nga ïohi hangtai ka don ka drum, hangtai ka don ka rock and roll, hangtai ka don ka jingrwai rap, hangtai ka don ka jingrwai kiba bang ba bang. Kham lah shatai u ong ne. Kham lah shatai, kham ïoh shad, kham ïoh kmen. Te u angel jong U Trai u ong kata ka dei ka final decision. Kata ka dei ka rai khadduh jong me. U ong hooid nga la rai khadduh ban leit shatai. Angel jong U Trai u ong khie leit khang sngewbha ïa ka jingkhang. Bad hadien ba la poi shapoh jong kata ka ñiamra. La poi shapoh jong kata ka ñiamra kaei kaba jia ka long ba ynda la poi hangta u ïohi pynban ba kam long kumta kaba u ïohi. Mar synrung shapoh jong kata ka ñiamra. Angel jong U Trai u khang ïa ka jingkhang. U la ïohsngew ïa ka jingïam, ïa ka jinglynñiar, ïa ka jingbabe, ïa ka jingkyrkhat, ïa ka jingud jong ki snaiap hangta. U la ïohsngew ïa ka jingkynshi, ka jingkynnoh, ka jingbuh na pdeng jong ki, hapdeng jong kata ka dujok ding kaba u ïohi hangta. U la peit ïa kata ka jaka bam u ïohi, u ïohi shuh kaba ka long mynta kaba u ïohi nyngkong. Une u briew, ynda u la poi ha dujok u la babe. U la pyrta ïa u angel Trai, u ong ko angel, plie seh ïa ka jingkhang ngan mih noh. Nga kwah wan noh sha bneng namar kane kam long kaba nga ïohi. Phi tip ne em ba u Soitan, phi tip ne em ba u Soitan u lah ban pynthame ïa ka jingpyrkhat ka jong ngi. U lah ban pyni kumba kaei bang suda kiei kiei baroh. Hynrei sha lyndet jong kane kiei kiei baroh ka don ka jingma, ka don ka jingshyrkhei kaba ap kumba long ïa une u briew ba la jied ïa kata ka dujok. Te ka daw ka jia kane ka janmiet kaba mynta, ka phang pdeng ka jong nga ba nga kwah ban ïa pynleit jingmut bad phi ka dei ka jingshisha jong ka dujok. The reality of hell. Ka jingshisha jong ka dujok, kata ka dei ka phang pdeng ka jong nga ha kane ka janmiet kaba mynta. Haba ngi phai ïa ka ktien ka jong U Blei, ki don shibun tylli ki dkhot. Don shibun tylli ki dkhot kiba kren na ka Baibl shaphang kata kaba ngi khot ïa ka dujok ding lane kata ka jingpynshitom, ka jingpynkordit. Na pdeng kine ki dkhot kiba bun ha ka ktien ka jong U Blei, 70 sien la pyndonkam tang U Jisu shaphang ka dujok. 70 sien tang U Jisu u kren, u maham ïa ki briew ki jong u mynba ki dang don ha sla pyrthei shaphang kane ka dujok. Para mynsiem kiba kordor, kiba ïeit ki jong U Blei kiba don ha kane ka shnong, nga ïeng ban ïalap shaphang ka dujok ha kane ka janmiet kaba mynta. Namar nga ïohi don bun dujok mynta. Nga ïalap shaphang ka dujok namar ba don ruh bun ki mynsiem kiba kordor kiba don ha kane ka jaka kiban leit sha dujok. Lada phim phai phim kylla kaba mut na ka jinglong jingim ka jong phi. Don bun ki mynsiem kiba don ha ka lynti sha dujok. Don bun ki mynsiem kiba don hapdeng ka jinglehkmen ban poi sha dujok. Namar kata ka daw nga kwah ban khot, nga kwah ban ïawer ïa phi kane ka janmiet kaba mynta ban phai ban ïaid sha ka ktien ka jong U Blei, ban wan phai sha U Trai Jisu, ban kylla kaba mut na ki pop ki jong ngi, ban phai noh na ka jingleh bymman, ban ïehnoh ïa ka pop baroh, ban phai sha U Jisu Khrist. Namar ka Baibl ka ong don tang ka kyrteng ka jong U Jisu kaba lah ban pynim ban pyllait ïa nga bad ïa phi na ka dujok ding. Ngan sa wan kham jylliew shata shisha shibit. Nga ïalap ha kane ka por ïa kane ka jingïalap lane ïa kane ka pang pdeng. Ka daw ba nga ïohsngew da ki shkor kiba ki mynsiem, ba don bun ki mynsiem kiba kordor ki don hapdeng ka jingkordit haba ki don ha ka lynti sha ka dujok ding. Ki don ha ka lynti sha ka dujok ding. Nga ïalap ha kane ka por namar nga don ka jingsngewkhia ïa ki mynsiem kiba ïeit ki jong U Blei. Namar U Blei u la thaw kyrpang ïa phi, um kwah ba phin jot noh, hynrei ba phin ïoh ïa ka jingim bymjukut. Hynrei u Soitan u pynthame ïa ngi. U Soitan u pynbakla ïa ngi. U Soitan u ïalam bakla ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. U pynlong ïa nga bad phi ban ngam sha ka jingjyrsieh jong ka jingdih ïa ka jingdih ba pynwai. U pynlong ïa nga bad phi ban ngam sha ka jingjyrsieh jong ka jingleh awria. U pynlong ïa nga bad phi ban ngam sha ka jingjyrsieh ban leh ïa kiei kiei kiba U Blei um mon. Kane ka dei ka kam ka jong u Soitan un leh. Te ka daw bun ki don ha kane ka lynti sha dujok namar ki sngap ïa ka sur, ïa ka jingïalam, ïa ka jingpyntip ka jong u Soitan ban ïa kaba ki sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Para mynsiem kiba kordor, ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban pule ïa phi, katto katne ki dkhot ba kyrshan shaphang kane ka dujok ding. Namar nga ong ïa phi mynne, tang U Jisu marwei u kren kumba 70 sien shaphang ka jingma, ka jingshyrkhei jong ka dujok. Tang U Jisu marwei u kren kumba 70 sien. Ba lada la kren 70 sien phi sngewthuh ka dei kaei kaei kaba donkam ban ïa pynkynmaw, donkam ban ïa ïalap, donkam ban ïa maham ruh ïa ki mynsiem kiba kordor. Ktien ka jong U Blei ka ong kumne ha ka Gospel Mathaios ka lynnong kaba 25 ka dkhot kaba 41, u ong ba kita kiba la tim noh kin leit sha kata ka ding kaba bymjukut. Kita kiba la tim kin leit sha ka ding bymjukut, ha kaba u Soitan bad ki angel ki jong u ki don hangta. Ong U Jisu mynba u dang don ha sla pyrthei, la ki jong ki synran ki jong u ba u hikai. Nangta Daniel ka lynnong ba 12 dkhot ba 2, u ong kata ka jaka, kata ka dujok, kata ka jaka ka dei ka jaka jong ka jingpynlehraiñ, ka jaka jong ka jingjah burom. Katno ngut na pdeng jong ngi ba kwah ban jah burom? Ngim dei briew ba kwah jah burom. Ngan ong ïa phi, la phi dei kiba duk, kiba kyrduh, lane kiba riewspah, kiba don ba em ruh, ym don uwei ruh u briew bym kwah burom. La phi long kumno kumno ruh phi long briew ba kwah burom. Nangta ba dei ym don ba kwah na phi ban shah pynlehraiñ. Mano ba kwah jingshah pynlehraiñ? Ngim kwah. Ym don uwei ruh ba kwah ïa ka jingpynlehraiñ. Hynrei ka dujok ding, Daniel u ong, ka dei ka jaka ka jingpynlehraiñ sha ki bymjukut. Ka jaka jong ka jingpynlehraiñ ïa kine ki briew bad ka jingjah burom sha bymjukut. Te ka daw u Paul u ong ba ngi ainguh ïa U Blei ba U Blei u la jied ïa kita kiba poh tam jong ka pyrthei khnang ba un ïoh ïa ka ban pyndon burom lane pyndonkam ïa ki ban pynjah burom ïa kita kiba khraw jong kane ka pyrthei, ong u Paul ïa kiba ngeit kiba don hapoh Korinth. Nangta shisha Markos ka lynnong 9 dkhot 48 la ong ba ka dei ka jaka kaba ka ding kam ju lip. Ka dujok ka dei ka jaka ba ka ding kam ju lip. Lukas ka lynnong ba 16 phi ïohi ka dei ka jaka pynshitom. Ka dujok ka dei ka jaka pynshitom. 2 Thessaloni ka lynnong ba 1 dkhot ba 9 ka ong ba ka dei ka jaka ba ka jingjot ka dei ka jingjot bymjukut. Ka dujok ka dei ka jaka jong ka jingpynjot bymjukut. Bad kumjuh kaba khadduh eh kaba kwah ban sot ka dei kitab Jingpynpaw ka lynnong ba 14 bad kitab Jingpynpaw ka lynnong ba 20 ka ong ka dei ka jaka jong ka jingkordit ba ka ding bad u kyndok ka bym ju lip hangta ka dei ka ding, ki ksaiñ ki bym ju duh bad ka don ruh hapoh jong ka kata ka jingshitom, ka jingshipa, kaba ka jingjahthait kam don jaka hangta. Ym don jaka jahthait, ym don jingkyrmen hapoh jong kata ka dujok. Kine ki dei ki dkhot jong ka Baibl kiba kyrshan ïa ngi ba ka dujok ka dei kaba shisha. Ka dujok kam dei ka khana pyrskam. Ki briew kine ki sngi mynta ngan ïathuh ïa phi. Ka jingshisha ka long ba bun na ki briew ha kine ki sngi kiba mynta dei ki la shim sting bha ïa ka dujok. Ki Khristan ruh, ym dei tang ki briew, ki Khristan ruh, ha kawei ka research, ka dei ka research kaba leh, kaba ki khot ïa ka ka Pew Research Center. Pew Research Center hapoh ri sepngi. Ha u snem 2004 ki leh research ban wad hato katno ngut na pdeng ki Khristan ki ngeit ba ka don ki dujok. Ynda ba ki la leh ïa ka research ki shim kumne ba kumba 80% na ki Khristan kim ngeit shuh ba ka don ka dujok. 80% na ki Khristan kim ngeit shuh ba ka don ka dujok. Na pdeng jong ki ki don kine ki balang kiba khot ki mega churches ne ki balang kiba heh ha ki pang sepngi. Ki don ki Protestant churches ba ki don ruh kumjuh kine ki Catholic churches. Na pdeng jong kine baroh ki kynhun kiba don ha pyrthei la khot ong kane ka research ka Pew Research Center ki ong ba ki briew kiba ngeit ki jong U Blei kiba don hapoh jong kine ki balang kim ngeit shuh, kumba 80 na ka 100 kim ngeit shuh ba ka don ka dujok. Kumno ka shnong Umden? Kumno ki para mynsiem kiba don hangne mynta? Phi sngewthuh ne em ba ka don ka dujok bad ka jingshyrkhei jong kane ka dujok? Ki khot jong ka Baibl kiba nga la pule ïa phi mynne ki ïathuh baroh ka jingpynjitom, ka jingdynja, ka jingshisha jong ka dujok. Ym lah ban len ïa ka jingshisha. Ka don ka dujok. Bad ïa ka dujok la pynkhreh khnang katkum Mathaios ka lynnong kaba 25 dkhot ba 41. La pynkhreh ïa u Soitan, ïa ki angel ki jong u bad ïa ki nongbud ki jong u Soitan baroh kin leit sha dujok. Ka dujok ka dei ka jingshisha. Kam dei ka khana biria ban shu ïa biria bad nga bad phi ha kine ki sngi kiba mynta. Shuwa ïa kaba ngin hiar shuh shuh sha ka jingpuson ïa ka ktien ka jong U Blei, ka jingkylli kaba nga kwah ban buh ïa phi ka long, katno ngut na pdeng jong phi kiba don ha ka lynti sha ka jingsuk bad katno ngut na pdeng jong phi phi don ha kane ka lynti sha kane ka dujok ding? Katno ngut na pdeng jong phi phi don ha ka lynti sha ka dujok ding? Shyrkhei. Shyrkhei para lada phin poi ha ka dujok ding. Ngin sa ïa peit na ka ktien ka jong U Blei kaei kaban jia ïa kita kiba don hapoh ka dujok ding. Kiba kumno kita kiba leit sha ka dujok ding? Kita ki dei kiba ngin sa ïa peit na ka ktien ka jong U Blei. Ta ka daw nga kwah ban wer ïa ki para mynsiem kiba don ha kane ka jaka, wat ju kheiñ sting ïa ka dujok. Phi lah ban kren beiñ, phi lah ban rkhie beiñ ha kano kano ka jaka phi don mynta. Phi ong ïa ngi lehse ngi dei ki briew kiba shit niam, lei lei. Khot ïa ngi kiba shit niam, ngam lei lei. Phi ong ïa nga ba nga dei ba shit niam, ngam lei lei. Tang ba nga ong ïa phi ha kawei ka sngi ynda la poi ha ka jaka jong ka jingpynkordit, phin sa sngewthuh hangta ba pleng kane ka dujok ka dei ka jingshisha bad ka dei kaba ngim lah ban ïakren kai hangne ha sla pyrthei. Kam dei ka joke, kam dei ka jingïakhana kai haba ngi kren ïa ka jingshisha jong ka dujok. Ta ka daw kane ka dei ba U Jisu u kwah, u ïohi ba ki briew ki kheiñ sting, u ïohi ba ki briew kim patiaw, u ïohi ba ki briew ki leh bym sngew. 70 sien tang Jisu marwei u kren shaphang ka jingshyrkhei jong kane ka dujok. Katno ngut na ngi te kiba sngewkhia ba ngi don ha kane ka lynti sha ka dujok ding? Nga kwah phin kylli ha ka jaka kaba phi shong, phi don ha dukan, phi don ha kali, phi don ha kyndong, hangno ruh phi don, ngam tip tang ba phi ïohsngew ïa kane ka jingsawa. Kylli lada phi don ha ka lynti sha bneng ne phi don ha ka lynti sha dujok. Lada phi don ha ka lynti sha bneng, ïaroh ïa U Trai. Lada phi don ha ka lynti sha dujok, phi hap ban pyrkhat arsien. Namar ka dujok kam dei ka jaka ban ïakren kai. Ka dujok kam dei ka jaka ba ngin shu ïathuh khana pyrshah. Ka dei ka jaka kaba kawei pa kawei kaban leit hangta kan mah ïa ka jingkordit na ki bymjukut sha ki bymjukut. Nangta don kiba kylli ïa nga, ki kylli kumne, oh, balei ba une U Blei ba dap da ka jingisynei dang phah ïa ki briew sha dujok? Balei ba U Blei ba ïeit, U Blei ba isynei, U Blei jong ka jingsuk, U Blei ba bha, balei u phah ïa ki briew sha dujok? Nga tharai phi kylli ïa lade, phi lah ban jubab. Ha ka Baibl kam don shisien ruh ba U Blei u mon ba u briew u leit sha dujok. Haba U Jisu u wan sha sawdong u ong, nga wan ba kine ki briew, nga wan khnang ba kin ym jot, nga wan khnang ba kine ki briew kin ïoh ïa ka jingbabe, nga wan khnang ba kin ïoh ïa ka jingsuk. Ym don kawei ruh ka por ha ka ktien ka jong U Blei ba U Jisu u ong ba u phah ïano re ïano sha dujok. U Blei um ju phah ïa ki briew sha dujok. Dei u briew ba jied ban leit sha dujok. Ha kawei ka sngi, ïa kumno kumno phin leit sha dujok, wat blame ïa U Blei, wat kynnoh ïa U Blei. Oh, U Blei u pynkylla ba mut ïa nga, kam dei U Blei. Phi la ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei. Phi la ïohsngew ïa U Jisu Khrist. Lada phi pdiang ïa U Jisu Khrist, phin leit sha dujok, phin da poi dujok, wat kynnoh ïa U Blei. Wat kynnoh ïa ki nongïalap, wat kynnoh ïa ki pastor, wat kynnoh ïa ki nongïalap balang. Namar ka daw ba phin leit sha dujok kam dei namar ka daw jong ki, kan dei ka daw shimet shimet ka jong nga bad ka jong phi. Haba phim patiaw ïa ka ktien ka jong U Blei, haba phim shahshkor ïa U Jisu Khrist uba wan ban ïap na ka bynta jong nga bad jong phi, u la aiti ïa ka jingim halor jong ka diengphna, u la shah sah bret, u la shah sah lehbeiñ, u la shah sah halor jong ka diengphna na ka bynta ki pop ki jong nga bad ki jong phi. phi, lada phim patiaw ïa ka, wat kynnoh ïa U Blei kawei ka sngi. Bun ki briew kiba leit sha dujok, ki leit namar ba kim patiaw ïa ka ktien ka jong U Blei. Ki leit namar ki kheiñ sting ïa ka dujok. Ki sngew ba ka dei tang ka jingïa ka khana pynthied pynsmit ki Khristan. Nga ong ïa phi, ngam myntoi ïa u pynthied ïa phi da kane ka dujok. Ngam don jingmyntoi ïa ngi. Hynrei ka jingmyntoi ka dei ka jong phi ba la phi sngewthuh ïa ka jingshyrkhei jong ka dujok. Phin phai noh na ka lynti jong ka dujok sha ka lynti kaba jong ka jingim bymjukut ba U Blei u la kular ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. U Blei, kynmaw biang sa shisien ngan ong, um ju phah ïano ïano sha dujok. Dei u briew uba jied da lade ban leit sha dujok. Namar naduh mynba U Blei thaw ïa u briew, ïa u Adam bad ka Im ha kper Eden, U Blei kynmaw ïa u Adam bad ka Im, to da bam ïa u soh jong ka jingtip ïa kaba bha sniew, khnang ba men ïap. Em. U Blei kynmaw kumta, u la maham u ong wat bam ïa u soh jong ka jingtip ïa kaba bha sniew namar men bam men ïap. Kata ka dei ba U Blei u leh. Wai ïa ngi ka jingbaham, u kdew ïa ngi, pyni ïa ngi kaei ba dei ban leh. Hynrei u briew pat, namar ka jingkwah brai, namar kata ka met ka doh ka jong kaba kwah ban leh kiei kiei, kane ka pynlong ïa u ban leh ïa kaei kaba U Blei um mon u ban leh. Para mynsiem kiba kordor, nga kwah ban wer lang ïa phi kane ka janmiet kaba mynta. Ïehnoh ïa ka lynti sha dujok, ïaid ha ka lynti sha ka jingsuk ka jong U Blei. Lehse don na pdeng jong phi kiba don mynta ha ka lynti sha dujok. Lehse don na pdeng jong phi kiba don ha ka lynti sha dujok. Namar ka jingleh ka jong phi, namar ki kam kiba sniew, namar lehse ka jingbam ka jingdih kaba pynsngewbha ïa U Blei, namar lehse ka dei ka jingim kaba phim pynsngewbha ïa U Blei, namar lehse ba phi leh bym patiaw, namar lehse ba phim ngeit ïa U Jisu Khrist. Ka dei ka janmiet nga khot ïa phi sa shisien ka long, ïehnoh ïa ka lynti jong ka jingpyneh dohnud. Aiti ïa la jong, aiti ïa la ka jong ka jingim ka jong phi ha U Khrist Jisu. Khot ïa u ha ka jingim jong phi. Pdiang ïa u ha ka jingim jong phi. Ong ko Trai Jisu, wan shim ïa ka jingim ka jong nga. Nga ngeit ba me long u nongpynim jong nga. Bad kumta U Khrist Jisu un ïoh ban pynim. Khrist Jisu un ïoh pynthymmai ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Haba ngi kren shaphang kane ka dujok, haba ngi kren shaphang ka dujok, ka dujok kam dei ka jingïakynkai. Ka dujok kam dei ka jaka kaba ngin ïa ïeng ban ïathuh khana kai. Ka dujok ka dei ka jingshisha ka jong ka. Sngap ban ïathuh ïa phi. Katto katne tylli na ka story jong riewspah bad Lazarus ka ai shibun ïa ngi ka jinghikai ban sngewthuh ba ka don ka jingkordit ïa kita ki briew ki bym ïaid ha ka lynti ka jong U Blei. Katto katne tylli ngan shu pynshah ïa ka jingmut sha phi ba phin sngewthuh shuh shuh ïa ka jingkordit jong ka dujok. Ka dujok long ba ka dei ka jaka jong ka jingpynshitom. Ym don uwei u briew ba sngewtynnat ïa ka jingshah pynshitom. Ngam sngewtynnat ban shah pynshitom. Nga kynmaw ha ka por ba dang leit skul, shah pynshitom ïa ki nonghikai da bitar. Ba bitar ïa ki nonghikai ki pynshitom, ki pynïeng ben, na pynshong shabar. Balei nga shah pynïeng ben, balei nga shah pynshong shabar? Ka dei ka long namar ba ngam thoh homework. Tangba bitar ïa ki nonghikai. Ngi ki briew ki bym sngewtynnat ban shah pynshitom. Haduh mynta mynne, da la heh la san ruh, ngim ju sngewtynnat ban shah pynshitom. Hynrei ka dujok ka dei ka jaka jong ka jingpynshitom ïa kita ki briew kiban leit hapoh jong ka. Kata ka dei ba la ïathuh da u Mathaios lynnong ba 25, ka dkhot kaba 30 bad ka dkhot kaba 31. Kiba sah na kine ka dei ka jingïathuh na ka Gospel jong u Lukas ka lynnong kaba 16, ha ka story jong u riewspah bad u Lazarus. Ka dujok ka dei ka jaka jong ka jingsliang kaba lyngkot shuh. Phi kynmaw u riewspah ynda la poi ha dujok. Oh, kata ka jingsliang hapoh dujok. Ka jingsliang hapoh jong ka jaka jong ka jingpynkordit. U la kyrpad ïa u kpa Abraham, u ong, ko Pa Abraham, phah seh ïa u Lazarus un wieh ïa i shympriah kti jong u bad pynjaw ha u shyntur jong nga, ha ka thylliej jong nga, namar hangne ka la kordit eh, hangne ka la tyrkhong eh. Ka dujok ka dei ka jaka jong ka jingsliang kaba bymjukut. Ki briew kiba don ha dujok kin ïai sliang na ki bymjukut sha ki bymjukut hangta. Ka dujok ka dei shuh shuh ka dei ka jaka kaba kin kynmaw. Ka dei ka jaka ba kin kynmaw. Kynmaw, riewspah ynda la poi ha dujok, kynmaw ïa kiba ha ïing ha sem. Katba dang don ha pyrthei u la enjoy, u ïa bam, u ïa dih, u ïa leh kmen. Oh, ka jingim ka jong u ym patiaw. Um don U Blei ha ka jingim ka jong u. U pynkmen ïa lade da ka spah, u pynkmen ïa lade da ka bam ka dih, u pynkmen ïa lade da ka jingim kaba katba u mon hangne ha pyrthei. U im katba u mon hangne ha pyrthei. Hynrei ynda ba la poi ha dujok pat, u kynmaw ïa ki khun, u kynmaw ïa kiba ha ïing ha sem. Ko Pa Abraham, phah seh ïa u Lazarus ba un leit sha ïing jong nga, ba un leit ban kren na pdeng jong ki, ban maham ïa ki ba kin ym poi sha kane ka dujok. Ong u kpa Abraham, u don u Moses, ki don ki nongshulpa, lada ki sngap ïa ki, ai kin sngap, lada kim sngap ïa ki, wat la da u mihpat uwei na kiba ïap, kin ym sngap da lei lei ruh em. Ka dujok ka dei ka jaka ba ngin kynmaw, kata ka dei kaba ar. Ngin sa kynmaw ha dujok. Nga la ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei hynrei nga pynneh dohnud. Nga la ïasngew shaphang Jisu hynrei nga leh bym sngew. Nga la ïasngew ba ka jingim ha ka pop kan ïalam sha ka dujok ding. Namar ka Baibl ka kren, Rom ka lynnong ba 3 ka ong ba, namar baroh ki la leh pop, ki la juh lynti ïa ka burom ka jong U Blei. Ym don uwei uba hok, em, ym don uwei ruh. Lynnong ba 3 dkhot ba 10 ba 11. Ym don uwei uba hok, ym don uwei ruh. Ta ka daw, don tang kawei ka lad ka lynti ban phai sha U Jisu Khrist, ban ïoh ïa ka jingsaitkhuid, ban ïoh ïa ka jingpynim ka jong u, khnang ba ngin lah ban ïadon bynta lem bad u, ngin lait na kata ka jingkordit jong ka dujok ding. Nangta shuh shuh, ka dujok ka dei ka jaka jong ka jingbabe. Ka jaka jong ka jingbabe. U riewspah ynda la poi hapoh dujok u sdang ban babe dier por. Sdang ban babe dier por. Hynrei ngan ong ïa phi, ban babe dier por ha dujok ka dei kaei kaei kaba sngewthuh muh la ban sngap. Namar ha dujok ym lah shuh, kumba ngi tu paralok mynne, ynda la poi ha dujok, la ïohi ka jingibang, la ïohi ka jingithiang jong ka dujok, ong ngan leit sha dujok. Ynda haba u la poi ha ka real hell lane ka dujok kaba shisha, hangta u la babe, u la babe. Hynrei ka jingbabe ka jong u ka la long dier por, ka jingbabe ka jong u ka la long lehnohei. Don bun ki mynsiem kiba kordor, kiba sa babe dier por namar ba kim shym la sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Don bun ki mynsiem kiba kordor, kiban babe dier por, namar ki pynneh ka dohnud ki jong ki. Kim kylla kaba mut, kim phai sha U Jisu. Ta ka daw ha kawei ka sngi kin sa babe dier por. Hynrei ka jingbabe dier por ka dei kaei kaei kaba ym lah ban pdiang da lei lei ruh. Don bun kiba ngeit bad kumjuh ki mynsiem kiba kordor, kiba khot ïa lade ba ki long ki Khristan, hynrei ki im bad kane ka pyrthei, bad kin leit ruh kumjuh sha ka jingpynkordit, kaba ka jingbabe dier por kan sa long ïa ki hangta. Nangta shuh shuh, sngap ban ïathuh ïa phi. Kane ka dujok ka dei ruh ka jaka kaba kata ka hangta ym don jingjahthait shuh. Ym don jingjahthait. Miet la bad sngi kin ïa ïam, kin ïa lynñiar, kin ïa babe hangta. Ym don jingjahthait hapoh jong kata ka dujok. Kane ka nuksan ïohi na une u briew riewspah, ynda u la poi ha dujok ym don jingjahthait. Katba u Lasarus ynda u la ïap noh, u la shong shaniah, u la shong jahthait ha ka shadem, ha ka kti ka jong u kpa Abraham. Nangta shuh shuh, kane ka dujok ka dei ruh ka jaka kaba ym don jingkyrmen shuh. Baroh ki briew kiba leit sha dujok kim don jingkyrmen ïa ki. Ym don jingkyrmen ïa ki briew kiba leit sha dujok. Namar kata ka daw phi hap ban pyrkhat. Phi hap ban pyrkhat ïa lade mynta katba phi dang im ha kane ka pyrthei. Phi hap ban pynleit jingmut mynta. Phi hap ban pynshong nia, phi hap ban pynshong dor. Phi hap ban kylla kaba mut. Lada phi don ha kane ka lynti sha dujok, namar ba phim lah ban ïoh, phim don lad shuh hangta. Ym don second chance shuh. Ym don kabu, ym don lad ba sih hangta ban kylla kaba mut. Bad ym don jingkyrmen shuh ynda ba phi poi hapoh jong ka dujok. Ka jingkyrmen ka dei mynta katba phi dang im. Dang don jingkyrmen mynta. Lada phi dang ring mynsiem mynta. Lada phi dang ring mynsiem mynta, wat phi don hapdeng ka jingpang, wat phi don hapdeng ka jingeh, wat phi don ka jingïaleh, lehse hapdeng jong ka jingdie pynbuaid, lehse hapdeng ka jingdie ïa ka jingdie pynbuaid ruh kumjuh. Lada phi don ha kane ka lynti mynta, ba donkam ïa phi ban kylla ka mut, ban phai sha U Blei, dei hangta phin ïoh ïa ka jingkyrmen. Lym kumta, jingkyrmen baroh ka la duh. Bad ka shuh shuh hapoh jong kane ka dujok phin ïohi ka dei ka jingpynïakhlad sha ki bymjukut. Ka jingpynïakhlad bymjukut ka don hangta. Don bun kiba ïeit ki jong ngi hapoh ka ïing ka sem ka jong ngi, kiba im ha ka lynti ka jong U Blei, kiba ïeit ïa U Blei, kiba shakri ïa U Blei. Bad don bun ruh kumjuh na ki dkhot jong ka ïing ki jong ngi, kiba leh bym sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei, ki leh bym sngewthuh ïa U Jisu Khrist. Ha kawei ka sngi un sa pynïakhlad ïa ki bymjukut. U Lasarus bad u riewspah ki ïa shong bam lang ha kajuh ka ïing. U Lasarus u bam na kaba la sah tam, u riewspah u bam na kaba bha tam. Hynrei ynda la poi ka sngi jong ka jingïap, la pynïakhlad ïa ki. U Lasarus um lah ban leit sha u riewspah, u riewspah um lah ban leit sha u Lasarus. Namar la pynïakhlad ïa kine baroh arngut. Ta ka daw, ka dujok ka dei ka jaka jong ka jingpynïakhlad na ki bymjukut sha ki bymjukut. Ha kawei ka por la leh interview ïa kawei ka rock and roll singer. Ka dei ka kynthei. Ka kynthei kaba rwai rock and roll. Ba la leh interview ïa ka, la kylli kumne da u nong interview. Ong ko kong, phi la rwai katne ki jingrwai hangne ha pyrthei kiba sngewbang. Baroh ki briew ki ïa shad ki khie ban rwai ma phi. Nalor kaba bhabriew Jwai, nalor ka heh rynïeng, na ka jrong rynïeng, nalor ka heh briew, nalor ka bhabriew, nalor ka jingïatynnat dur jong phi. Tang shu riew ka music jong phi, ani ki briew baroh khoit ki khie met lut. Ong ki khie met lut. Naduh u rang kynsai, haduh ki thei kynsai, haduh ki rangbah, haduh ki longkmie, haduh ki hep ki briew, ong ki kynthei ki ïa shad mar rwai mar kut ki jingtem ka jong phi. Te ong u briew, la kylli da une u nong interview mo ïa kane ka kong kaba rwai rock and roll, la kylli ïa ka, ong, Kong, da la ïap noh ma phi, phi Trai, phi kwah ban leit shaei? Phi kwah ban leit shaei, da phi la ïap ma phi ne sa phi. Kane ka kong ka nongrwai rock and roll ka pyrkhat hangta ka pyrkhat kong phi kong. Te phi ban da ïap te nga kwah ban leit sha dujok kong. Kwah ban leit sha dujok kong. Balei? Balei ong to nong interview, balei phi kwah leit sha dujok kong? Ka daw ka long ba kong nga ïasngew hapdeng ka long boring ba hapdeng. Nga ïasngew da ki nongïalap ba hapdeng ka long boring ba. Shi rwai, shi rwai, rwai, shi rwai, te ka daw ngam sngewkwah leit sha bneng kong, nga kwah leit sha dujok. Namar balei nga pyrkhat ha dujok lehse ngin ïoh ban tem, ngin ïoh ban rwai, ngin ïoh rock and roll hapoh dujok. Kane ka long ïa phi para, kane ka kong ka bakla. Namar balei ka kyntiew ïa ka ktien ka jong U Blei. Ha dujok kam don ka jaka ba ngin ïa rwai, ngin ïa put, ngin ïa tem. Ka dei ka jaka jong ka jingbabe, ka jaka jong ka jingkordit, ka jaka jong ka jingbabit, ka jaka ba kin mad ïa ka jingkordit shirta na ki bymjukut sha ki bymjukut kin mad hapoh dujok. Te ka daw kane ka janmiet nga kwah ban ong, wat nym bud ïa kane ka lynti jong kane ka kong. Bud ïa ka lynti. Bud ïa ka lynti jong U Jisu Khrist. U kular ïa nga bad ïa phi ban ai ka jingsuk bymjukut. Nangta shuh shuh kaba bud kaba nga kwah ban kylli ïa nga bad ïa phi ha kane ka janmiet. Mano pat kein ki ban leit sha kata ka dujok ding? Mano kein ki ban leit sha kata ka jingpynkordit jong ka dujok? Ka Baibl ka la ïathuh shai, nga pule ïa phi mynne. Ha u Mathaios lynnong ba 25 ka dkhot ba 41. U angel jong u Soitan bad u Soitan bad ki briew ki jong u Soitan baroh kin ïaleit shapoh jong ka dujok. Te ka daw nga kwah ban ong kumne. Kine ki briew baroh kiba long ki nongbud jong u Soitan kin leit sha dujok. Ïoh ma nga bad ma phi ruh ngi dei kiba bud ïa ki jingïalam jong u Soitan. Ïoh lehse ngi mynjur bad ki agenda jong u Soitan. Phi tip kiei ki agenda jong u Soitan? Phi tip kiei ki jingleh jong u Soitan? Ki jingleh jong u Soitan. Lada phi peit hangne pyrthei ïa kiba biang lut. Oh, ïa kiba bha bha. Tangba ki jingleh jong u Soitan ki dei ban khring ïa ki briew ban poi sha ka jingkordit kaba bymjukut. Phi, u Soitan um sngewbha ba kawei ka mynsiem kan wan sha ka jingkylla kaba mut. Hynrei u sngewbha eh ba ki briew baroh kin jot, ba kin ïaleit lem bad u sha dujok. Ïoh don na pdeng jong phi kiba don na ka lynti sha dujok, ka dei ka por phin kylla ka mut. Ka dei ka por phin phai thymmai. Ka dei ka por phin aiti thymmai ïa la ka jong ka jingim ha U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Nga ngeit ba ka dujok ka dei ka jaka kaba shyrkhei. Namar ba ngi pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Ynda la poi hangta, ynda u la poi une u riewspah hangta, u la poi ha kata ka jaka, u la babe haduh katta katta. U la babe ïa la ka jong ka jingim. Hynrei lehnohei ka jingbabe ka jong u. Ba nga tip ruh ïa kane kawei. Ha dujok katkum ka jingthoh jong ka ktien ka jong U Blei. Ka shithi kaba nyngkong sha ki nong Korinth. Ngin ïa pule ïa kane ka bynta jong ka ktien jong U Blei. Ka shithi kaba nyngkong sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 6, dkhot ba 9 haduh 11, ka ong kumne. Na ka bynta ka jingïapuson ka jong ngi ka ong kumne. Sngap ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Ne phim tip ba ki bymhok kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei? Te wat shah ban shukor noh ïa phi kiba ïakai kynthei, lymne kiba ïamane blei thala, lymne kiba klim, lymne kiba ranglong kynthei, lymne kiba ïaleh sangsi para shynrang, lymne kiba tuh, lymne kiba kwah lalot, lymne kiba buaid, lymne kiba kren beiñ, lymne kiba khwan tymmen, kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Ka jinglong jong kine ki briew kiba long kumba ong u Paul sha ki para bangeit ba don ha Korinth, kim don bynta ha ka hima ka jong U Blei. Kim don bynta ha ka hima ka jong U Blei. Lada ym don bynta ha ka hima ka jong U Blei, shano pat? Namar don tang ar tylli, tang ar tylli ki jaka. Kaba mut lada ym don bynta ha ka hima U Blei, ïa ki ka dei sha ka dujok ding, sha ka jaka jingkordit. Ïoh don na pdeng jong phi kiba long kumta. Ïoh don na pdeng jong phi kiba ranglong shynrang. Ïoh don na pdeng jong phi kiba ranglong kynthei. Ïoh don na pdeng jong phi kiba don na ki jaka kiba buaid. Ïoh don na pdeng jong phi kiba don na ki jaka kiba thiah ïa ka jingpynbuaid. Ïoh don na pdeng jong phi kiba don na ki jaka kiba leh ïa ki kam sniew, ki nongkhaïi kynthei, ki nongkhaïi briew. Ïoh don na pdeng jong phi kiba long kumta. Ïoh don na pdeng jong phi ki nongpynïap briew. Ïoh don na pdeng jong phi ki nongtuh. Ïoh don na pdeng jong phi kiba leh ïa ki kam jakhlia, ki kam awria. Nga ong ïa phi, ka ktien ka jong U Blei ka ong, kiba kum kita kim don bynta ha ka hima ka jong U Blei, ka mut sha dujok ïa ki baroh. Hynrei ka dkhot kaba shadien u ong, don na pdeng jong phi kiba la long kumta. Don na pdeng jong phi kiba la ïaid kumta. Hynrei la sait, hynrei la pynkhuid ïa ki, ong u Paul. Kaba mut dang don jingkyrmen. Lada ngi dang ring mynsiem hangne sha pyrthei mynta, dang don jingkyrmen. Dang don jingkyrmen. Bad kata ka jingkyrmen ïa ngi ka long, lada ngi phai noh sha U Khrist Jisu. Paul u ong, ba da ka jingjngem snam ka jong U Khrist Jisu. Petros u kren ïa kata, Paul u kren ïa kata. Ba U Jisu Khrist la pynmih ïa la ka jong ka snam, ba la siewspah ïa nga bad ïa phi da ka snam ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ko kiba ïeit ki jong U Blei, para mynsiem kiba kordor ha kane ka janmiet kaba mynta. Ïoh don na pdeng jong phi kiba don ha ka lynti sha dujok. Ka dujok kam dei ka jaka kaba suk ban shong. Sngap ngan ïathuh shuh shuh ïa phi ka jingshyrkhei jong ka dujok. Ka dujok nga tip ba ynda la poi kita ki briew ki ban poi ha dujok. Ka jaka jong ka dujok ka dei ki nongai ksuid ki don hangta. Ïa don na pdeng jong phi ki briew ki nongai ksuid, mih noh. Wat ai ksuid shuh. Ïa pynleit sha dujok. Ki nongai ksuid ki don hangta. Ki nongleh pyrtong ki don hangta. Ki nongpynïap briew ki don hangta. Nangta shuh shuh kumba ka ktien jong U Blei ka ong, ki nongai ksuid, ki nongpynïap briew, ki dei ki briew runar, ki nongleh kam sniew, ki nongleh kam mawria, kita baroh kin leit sha kata ka dujok ding. Kin leit sha kata ka dujok ding. Bad ïa ka dujok yn pynshlei da ki briew kiba kum kine. Te ka dang ong, ka ong kumne, ka dujok ka dei ka jaka kaba shngaiñ ban shoh. Nga ju ong kumne mynta ha kine ki sngi. Ka pyrthei ka shnong kaba ngi ngim dei ka dei kaba shngaiñ shuh. Shngaiñ shuh seh kum kane ka pyrthei mynta. Dang shen ha kine ki sngi ngi ïohi ki kot khubor. U briew da lade lade u sdien phasi ïa lade. Shngaiñ shuh seh kum kane ka pyrthei. U tnga ïa la ka jong ka tnga u ot ryndang. Ka tnga ïa la ka jong u tnga ka shoh ka bom ka pynïap. Shngaiñ seh kane ka pyrthei mynta. Kam shngaiñ shuh kane ka pyrthei. Hynrei nga ong ïa phi, kane ka pyrthei kam pat long ei ba ka dujok. Namar ka dujok ka dei ka jaka kaba shngaiñ da lei lei ruh em. Ka jaka kaba shngaiñ, ka jaka jong ka jingpynkordit. Namar ki nongai ksuid, namar ki nongleh pyrtong, namar ki nongpynïap briew, namar ki nongpynïap lade baroh ki don hangta. Bad kane ka jaka kaba shyrkhei tam na ki jaka baroh. Kane ka jaka kaba shyrkhei tam na ki jaka baroh. Bad hangta U Blei u la buh nang tang ïa kine ki briew kiba la ïaid bymman, ki briew kiba la leh bym sngewthuh ïa U Khrist un bret sha kata ka jaka ryngkat bad u Soitan uba long nongïalam jong ki. Shuwa ba ngan poi sha kaba kut jong ka jingpynleit jingmut ha kane ka janmiet kaba mynta, nga la ong ïa phi, mano ki ban leit shapoh jong kata ka ding kaba bymjukut? Mano ban leit sha kata ka dujok ding? Ki dei ki u Soitan, ki angel ki jong u, kita ki baroh ki bym ngeit ïa U Khrist Jisu, kita baroh ki ba leh bymman, kita baroh ki bym ïaid ïa ka lynti ka jong U Blei. Nangta kaba ngi pule ka ktien ka jong U Blei ruh, ka ong ha kitab Jingpynpaw ka lynnong ba 20 dkhot ba 15, kita baroh kiba ka kyrteng ka jong ki ym shym la thoh ha ka kitab jong ka jingim, kita kin leit sha ka dujok ding. Kano na pdeng jong phi ki tip ba ïa ka kyrteng ka jong phi la thoh ha ka kitab jong ka jingim? Kano na pdeng ki Khristan kiba leit jingïaseng man la ka sngi nyngkong jong ka taïew, kiba thikna ba ïa ka kyrteng jong ki la thoh ha ka kitab jong ka jingim? Ba kano na pdeng jong phi kiba don ha kane ka shnong, ha kane ka jaka, ha kane ka janmiet mynta, kiba shong ha kyndong, ha kynshlot, kiba shong ha ki dukan, kiba don ha kane ka lympung, kano na pdeng jong phi phi tip ba ïa ka kyrteng ka jong phi lane phi thikna ba ïa ka kyrteng jong phi la thoh ha ka kitab jong ka jingim? Namar kitab Jingpynpaw 20 dkhot ba 15 ka ong, kita baroh ki bym shym la don ïa ka kyrteng ha ka kitab jong ka jingim, yn bret ïa ki sha ka pung ka ding lane sha ka dujok ding. Baroh ki bym don ïa ka kyrteng yn bret ïa ki sha ka lawar ding. Phi don kyrteng ne em? La thoh ne em ïa ka kyrteng jong phi ha ka kitab jong ka jingim? La thoh ne em ïa ka kyrteng ka jong nga bad ka jong phi ha ka kitab jong ka jingim? Lada ngim don ïa ka kyrteng ha ka kitab jong ka jingim, ah sngew, ah sangsot. Namar ha kata ka sngi, ha kata ka sngi ym lah shuh ban kyntiew ïa ka kyrteng ka jong phi. Ha kata ka sngi ym lah shuh ban ong ngan pynkyntiew kyrteng. Namar ka por ban rai ban shah thoh ïa ka kyrteng ha ka kitab jingim ka dei katba dang im mynta. Ym dei ynda la ïap. Namar ynda la ïap la dei ban sdang ban ap ïa ka sngi jong ka jingbishar. Namar ynda la ïap la dei ban sdang ban ap ïa ka jingpynïakhlad ïa kiba im lane ïa kiba hok sha kata ka jaka ba U Blei u pynkhreh ban shong ryngkat lem bad u. Bad ïa kita pat kiba leh pyrshah ïa u, ba leh bymman, ki bym pdiang ïa U Jisu Khrist, la pynkhreh ïa ki ban leit sha ka jaka jong ka jingkordit. Namar kata ka daw, kane ka janmiet, kane ka janmiet, kane ka janmiet ka jong phi ban pyrkhat. Phin leit sha dujok ne phin leit sha bneng? Phi la thoh kyrteng ne em, la shah thoh kyrteng ne em ïa phi ha ka kitab jong ka jingim? Namar ynda la phim don ïa ka kyrteng phin ym lah ban leit sha ka jaka jong ka jingpynim, phin leit sha ka dujok ding. Nangta shuh shuh nga kwah ban buh ïa kane ka jingpyrkhat ha kane ka janmiet. Naduh kata ka sngi ba yn sa pynïakhlad noh ïa u briew uba bha sha bneng bad ïa uba sniew sha dujok ding. Ha kata ka jaka ha dujok ding, hangta hapoh jong ka dujok ding, yn pynkordit ïa ki, yn pynkordit ïa ki na bymjukut sha bymjukut, na bymjukut sha bymjukut, na bymjukut sha bymjukut, na bymjukut sha bymjukut, kin kordit hapoh jong ka lawar ding. Phin leh kumno? Phin pyneh dohnud ne phin kylla ka mut? Leh aïu kane ka jingim ha pyrthei? U riewspah u don ka spah kyrhai, um don ïa u Jisu, ynda ïap u poi shaei? U Lazarus um don spah, um don phew. Um dei u briew ba bhabriew, namar ki briew baroh kim kwah peit ïa u. Ka jingsma u tung ki toh jaw lehse. Hynrei u don ïa u Jisu, ka don ka jingbhabriew jong u Jisu ha u. Tang da u poi sha bneng, u poi sha ka shadem u Abraham, u poi sha ka jingsuk jong U Blei. Leh aïu ka spah jong phi? Ban ïa kamai spah bym hok ha pyrthei, leh aïu? Katba ngin ïa poi ha dujok ha kawei ka sngi, sa babe. Para, ngan ïa ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, ngan ïa kren, ngan ïa pyrta, ngan ïa khot ïa ki mynsiem bakordor. Namar nga ruh ngam kwah ba kawei ka mynsiem kan jot noh, kum u Jisu u ong. Ngam kwah ba kawei ka mynsiem kan leit sha dujok. Ngi dang trai eh, ngi dang angnud eh. Ma ngi baroh kiba don ha kane ka jaka, kiba ïeng ha kane ka jaka, phi ba shong kali, phi ba shong ka pyrthei, lynti syngkien, phi ruh phin ïa don lem ha bneng. Hynrei ban poi sha bneng pat, kam dei da ka rukom ka jong nga bad ka jong phi. Kam dei da ka rukom jong kane ka pyrthei. Hynrei ka dei da ka rukom ka jong u Khrist Jisu. Ka dei ban kohnguh, ban shahshkor, ban bud, ban ngeit ïa u Jisu Khrist. Tang kumta phi lah ban leit sha bneng, lym kumta sha dujok ding, ym don jaka ha bneng ïa kita kiba leh bymman. Phi leh kumno para? Kaei ka rai ka jong phi? Kumno phin rai la ka jong ka jingim? Ym don ba lah ban pynrai ïa phi. I mei i pa jong phi ym lah ban pynrai. Kurim jong phi ruh ym lah ban pynrai. Namar ban leit sha bneng bad dujok ka dei tang shimet shimet. Don ki khun kiba ong hana, ap phi ngan da leit ïathuh sha i mei i pa, leh kumno? Da phi ïap noh hapoh lynti pat, phin ïathuh i mei i pa ne phin ïathuh sha U Blei ne? Ka jingrai ka dei shimet shimet. Ïa nga shimet ban rai, ngan leit sha bneng ne ngan leit sha dujok. Ïa nga shimet ngan rai, la ngan leit sha ka jingsuk ne ngan leit sha ka jingkordit. Phi dei ban rai shimet shimet ko ki mynsiem kiba kordor. Wat pynlehnohei ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Wat pynlehnohei ïa ka kaba ka dang ap, ka dang khot ïa nga bad ïa phi. Haduh mynta mynne, shim ïa ka, pdiang ïa ka ha ka dohnud. U Trai un ai ka jingsuk, U Trai un ai ka jingkmen ïa ka jingim ka jong phi. Namar hangta, ïa ki bym ngeit, ki bym pdiang ïa u Jisu Khrist, yn pynkordit na bymjukut sha bymjukut. Na bymjukut sha bymjukut kin kordit namar ba kim don ïa u Jisu. Hynrei kita kiba don ïa u Jisu pat, kin ïa kmen, kin ïa rwai, kin ïa leh kmen. O, kin ïa shong harud jong ki wah um. Kin ïa bam ïa u soh, ïa u soh jong ka jingkmen, soh jong ka jingim ba U Blei u la buh. Kin ïa leh kmen hangta, kin ïa khawai miet lem bad u Jisu, u ong, ngan leit ba ngan pynkhreh ka jaka ïa phi. Ynda ba nga la pynkhreh ka jaka ïa phi, ngan sa wan shimti ïa phi ha lade hi. Ba haba nga long ma nga, phi ruh phi lah ban long. O, Jisu u la pynkhreh ïa ka jingkhawai miet kaba khraw, kaba kita kiba ïeit ïa u, kita kiba sngap ba shahshkor ïa u, kin ïoh ban leit shong hangta ryngkat lem bad u. Shuwa ba ngan poi sha ka jingpynkut jong kane ka jingpynleit jingmut ha kane ka janmiet kaba mynta, aïu kein ka dei ïa ngi ban leh? Aïu kein ka dei ïa ngi ban leh khnang ba ngin lait ban leit na ka sha ka dujok? Don tang kawei ka jubab kaba nga kwah ban ong ïa phi. U Jisu u long ka jubab. U Jisu u long ka jubab. Ym dei ki nongïalam balang. Ym don pastor ba lah ban ïalam ïa phi sha bneng, em. Ym don nongïalam balang. Ym don nongkmie balang. Ym don nongkpa balang ba lah ban ïalam ïa phi sha bneng. Namar ka kam ka pastor ka nongbasa ka khadar ba shu kren shai. La ai ïa kane ka jingpynim tang ha ka kyrteng ka jong u Jisu. U Jisu u long ka jubab. Lada phi donkam ïa kane ka jingkylli, ngan leh kumno mynta namar nga don ha ka lynti sha dujok? U Jisu u long ka jubab. Phai sha u Jisu. O Trai, nga donkam ïa me. Map ïa ki pop jong nga. Nga ngeit ïa me ha ka jingim ka jong nga. Nga kloi ban kylla kaba mut noh. Nga kloi ban ïehnoh ïa kane ka pyrthei. Namar leh aïu kane ka pyrthei? La nga ïoh ma kane ka spah, la nga ïap, ngam lah ban kit ïa ka. Ngam lah ban kit ïa kane ka spah ryngkat lem bad nga. Lada ngan ïoh ïa ka jingsngewbha pyrthei, leh aïu? Namar ym lah ba kane ka jingsngewbha pyrthei ban bud ïa nga bad ïa phi. Ka bneng ka dei ka jaka ïa kiba ïeit ïa u Khrist Jisu. Ka dujok ka dei ka jaka ïa kiba isih ïa u Khrist Jisu. Te ka daw tang u Jisu u long ka jubab ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Rom ka lynnong ba 10 ka dkhot ba 9. Lada ngi phla da la ka shyntur ba u Jisu u long Trai, ba ngi ngeit ha la ka dohnud, yn pynim ïa phi, ong u Paul sha ki para bangeit kiba don ha Rom. Lada ngi phla da la ka shyntur ba u Jisu u long Trai, ba ngi ngeit ïa u ha ka dohnud, yn pynim ïa nga bad ïa phi. Phi kloi ne em ban phla ïa u Jisu ba un shim, un long Trai jong ka jingim ka jong phi? Phi ngeit ne em noh mynta ha ka dohnud ka jong phi ïa u Jisu Khrist kum u nongpynim jong phi? Namar u long tang ma u ka jubab ïa kane ka jingkylli, kumno ngan leh ba ngan lait na ka dujok ding. U Jisu u dang ap ïa nga bad ïa phi, ko ki mynsiem kiba kordor ïa ka janmiet. Ki samla jong ka shnong Umden, ki samla jong ki balang, ki samla kiba don ha kane ka jaka, Trai u dang ap ïa nga bad ïa phi. Ïoh lehse phi don ha ka lynti sha dujok, phi donkam ban phai dien noh. Trai u dang ap ïa phi ki rangbah. Trai da ap ïa phi ki longkmie. Lehse phi don ha ka lynti sha dujok lyngba ki kam, lyngba ka jingim, lyngba ka jingleh, lyngba ka pyrkhat pyrdan. Ka donkam ïa nga bad phi ban kylla kumno, U Trai u dang ap. Kane ka janmiet lada phi dang ïoh ring mynsiem, phi dang lah ban phai ban kylla ka mut. Hynrei lada phi ïap noh, kumno phin leh? Shano phin poi? Ka shong ha nga ma phi ban rai. Ka da para mynsiem kiba kordor bad kiba ïeit ki jong U Blei, kyrpad ïa ki praise team kin ïalam ïa ngi ha ka por jong ka jingduwai. Kin ïalam ïa ngi ha ka por jong ka jingmane. Bad katba ngi dang ïa pynleit jingmut ha kane ka por jong ka jingduwai bad ka jingmane, nga kwah ban wer ïa phi. Nga kwah ban wer ïa phi kiba don ha ka lynti sha dujok. Nga kwah ban wer ïa phi kiba don ha ka lynti sha ka jingkordit. Nga kwah ban wer ïa phi kiba don ha ka lynti sha ka jingshipa. Kane ka janmiet lada U Trai u khot ïa phi, pynkynduh ïa ka dohnud jong phi. Wat pynlehnohei. Wat pynlehnohei. Namar ïoh kan jia kumba jia ïa une u riewspah uba bidir por ynda u la poi hapoh jong ka lawarding. Uba bidir por ynda u la poi hapoh jong ka jaka jong ka jingkordit. Katba phi dang ïoh, ki don ki nongïalam balang ha kane ka jaka kiban ïasaid lem, kiban duwai lem na bynta jong phi, kiba lah ban ïalam lem ïa phi sha ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei. Ba nga ngeit skhem kin ïarap lem ïa phi. Kane ka janmiet, kane ka janmiet ka jong phi, wat ai ba kan leit. Kane ka janmiet khlem da ïashem bad U Khrist Jisu, khlem da ïasuk bad U Khrist Jisu. Pynïasuk noh ïa lade kane ka janmiet. Shuwa ba U Trai Jisu un wan shah ïa nga bad phi, pynthikna ba phi la ïasuk bad U Khrist Jisu. Khnang phi lah ban shong ryngkat lem bad u ha kata ka jingsuk ka jong u. Para mynsiem kiba kordor, ïoh lehse phi don ha kane ka lynti ban poi sha kane ka dujok ding. Phi don ha kane ka lynti sha kane ka jingpynkordit bymjukut. Phai noh sha U Blei, U Blei um mon ba phi bin jot noh. U Blei um mon ba phi bin leit sha dujok. U mon ba baroh kin ïoh ïa ka jingim bymjukut, ba kin ïohi ïa kata ka jingsuk ka jong U Blei. Katba U Trai u dang khot ïa nga bad phi, shim ïa kane ka por, kane ka janmiet kaba mynta. Kaba ngin ïa don kan long ei ei ha khmat ka jong U Blei. Kine kiei kiei Hynrei lada ngi don ïa U Jisu, lada ngi don ïa U Jisu, jingim jong nga, lada ki jingpang ki teh ha ka jingim, lada ki jingim, lada kiei kiei jong nga, lada ngi don ïa U Jisu ha ka jingim, lada ngi don ïa U Jisu ha ka jingim. Ïa kiei kiei baroh kiba ngan leh, ïa kiei kiei baroh kiba ngan leh, nga shim, nga siew shad. Kata ka dei ka sacrifice. Jisu, ba dei ïa ka janmiet, ka jingim, ka long ha ka ïing ka jong me. Ka jingim ka long ha ka ïing ka jong me. Ai kein, maya, ban map ïa ki, kiba ïohsngew ïa ka jingpynta, ïa ka jingpynta. Ngin ïoh pdiang kein ïa ka jingim. Ngin ïoh pdiang kein ïa U Jisu. Oi, ïoh lehse kine ki briew, kine ki bangeit kiba pdiang ïa U Jisu. To wan na nga. Ka sngew ka mynsiem U Blei un ktah ïa ka dohnud jong phi, ïa ka pop jong phi, ban poi ïa ka. Ba jong Jisu. Ba jong Jisu. Me don hangne. Me don.